Shisien ha kawei ka por la don ki shijur u Adam bad ka Emily. Ki la ïakynduh ha college bad ki la ïeit bha. Ki la kular iwei iwei pat ba kin ïeit bad kyrshan wat la ka long kumno kumno ruh. Hadien ba u la pyndep ïa ki jingpule, u Adam u la ïoh kam ha kawei pat ka nongbah bad ka Emily ka la sah biang ha ka shnong trai jong ka hi. Kine ki arngut ki la bteng ïa ka jingïadei kaba ki hap ban sah jngai. Ki ïakren phone man ka sngi bad ki ïa text iwei iwei pat man ka por. Ki la kular ban long kiba ïaineh bad ban ïa ap iwei iwei pat haduh ba kin da lah ban ïadon lang. Ki bnai ki la ïaid bad u Adam u la nang bun kam ha la ka kam. Katba ka Emily pat ka la ïaleh shitom ban pyndep la ki jong ki jingpule. Ka la sdang ban ïa jngai noh bad ki jingïakren jong ki ruh ka la nang duna. Ha kawei ka sngi u Adam u la ïoh ïa ka phone call na ka Emily. Ka la kren sngewsih bad khuslai. Adam, nga sngewsih, ka la ong. Nga la ïakynduh ïa uwei pat bad ngam tharai ba ngan lah ban pyndep ïa ka jingkular jong nga bad phi. U Adam u la sngewsih, um lah ban ngeit ba ka Emily ka la pynkheiñ ïa ka jingkular jong ki. U la pyrshang ban pynsngewthuh ïa ka bad ban ailad biang ïa ka jingïadei jong ki. Hynrei ka Emily ka la kut jingmut ban ïaid beit shakhmat. U Adam u la sngewsih shibun eh, hynrei u la burom ïa ka rai jong ka. Ki snem ki la ïaid bad u Adam u la ïaid shakhmat bad ka jingim jong u. U la shem ïa ka kam kaba thymmai, u la ïoh paralok thymmai bad wat u la sdang ban ïakynduh biang, hynrei um ju klet ïa ka Emily bad ïa ka jingkular kaba ki la ïateh iwei iwei pat. U Adam u la sngew lyngngoh ban ïohsngew na ka Emily ïa kiei kiei baroh ha ki sngi ba la dep. Hynrei um shym la lehraiñ ban ïarap ïa ka. Baran u la leit sha ka nongbah jong ka bad u la sah bad ka katto katne sngi. U la pyntngen ïa ka bad u la ïarap ïa ka ha ka por ba eh jong ka. Katba ki dang ïa pynlut por lang, u Adam u la sngewthuh ba u dang ïeit ïa ka. Bad ka ruh ka la sngew kumjuh. Ki la ïakren shaphang ka jingim jong ki kaba la leit noh, ki jingbakla jong ki bad ka jingkular kaba ki la ïateh iwei iwei pat. Emily, nga tip ba ngi baroh arngut ngi la bakla, ba ngi la ïohi ïa ka jingïadei shawei pat, hynrei nga dang ïeit ïa phi, la ong u Adam. Nga kwah ban pyndep ïa ka jingkular jong ngi ban don lang na ka bynta jong phi man ka por. Ka Emily ka peit ïa u da ki jingjaw ummat. Adam, nga ruh nga ïeit ïa phi, ka la ong. Nga sngewsih ba nga la pynkheiñ ïa ka jingkular jong ngi, ngam shym la sngewthuh bakla ïa kata. U Adam bad ka Emily ki la ïasuk biang bad ki la poi kha hadien katto katne bnai. Ki la pyndep ïa ka jingkular jong ki iwei iwei pat bad ki la ïai long kiba ïaineh bad kiba kyrshan ha ka jingim jong ki baroh kawei. Kaei kaba nga mut ban ong ka long, ki jingkular ki long kiba kyntang bad ym dei ban pynkheiñ satia. Ka long kaba donkam ban bat ïa la ka ktien, wat haba ka long kaba eh ne kaba tlot ruh. Ka jingïeit bad ka jingshisha ka tei halor ka jingshaniah bad ka jingpyndep ïa ki jingkular, kaba long ka jutang kaba pynhun bad pynkmen ïa ka jingïadei bad no re bad no.